Blay sibun ya pi ki perlo ki baju ngau tenat ban page ya kene ka channel. So ba subscribe nang ma pin yo ik jumbo jing perkhat lengba kene ka channel. Pararis ngau ba pelai je ka por bakor dor jong pi ban ngapi kene ka jing ya khana se phang ka election MLA jong usnam ar hajar ar phulai hapo kene ka jela jongi. Borban jeti ki MLA ki batmai kala nangjan satang san benai nong yalam jo ki parti beper hakan ka jela kira ya pun kam ban wadi ki kertong menyekun ya ka election MLA ha ka snem ka banwan ki national party ki ba kampau ki long ka BJP ke bala yalam da uba Ernest Mori kum presiden ka Indian National Congress INC bala yalam da uba Vincent H. Pala MP Lok Sabha kum presiden ka NPP bala yalam da Konrad Sangma Chief Minister juga Meghalaya kum National President ka All India Trinamool Congress AITMC bala yalam da uba Charles Porup MLA kum presiden ringkat Dr. Mukul Sangma bat ke parti NCP bala yalam da usaleng Sangma MLA kum presiden ki parti serulum pat ki ba kampau ki long ka UDP bala yalam da uba medba leng do lempang ka yeng do bar tho an ka Meghalaya kum presiden ka HSPDP bala yalam da uba KP Pengniang kum presiden ka PDF bala yalam da uba Kavin Migil Milim MLA kum presiden waipat ki parti serulum kilong ka WPP ka seng bathamai bala yalam da uba Arden Milar Basayamoy kum presiden ka GNC na rilum karo bat ka kenhun jong ka kam Meghalaya bala yalam da ikong Angela Rengat bat pastor bertu hakini ki sanpus nem ki balalai umba 90% ki nong tebut jong ka jala Meghalaya kila kham i ya ki parti Rithor National Party bat kumba lai 4% pat ki ba ichisya ya ki parti Rulum ka HSPDP ka wain ki parti Rulum bala rimtam ka bala dap sanpus nem menta ka bala don ni ki norim ki baskem kadai ke parti ke bala sya ibeng hadu kata-kata kham tam ki pait nong tebut jong ka rikasi bad jantia ini baro ki seng sain perthai la pen khrea ban lek tit jing khang la ko wei pa ko wei liu ying ha ka jala la ki boy ki sab jong ki ban pan ni ka jing kersian la ka benta ka jing job ha ka ni ka election MLA arajar arpulai ka banwan uwei na ki nong susnong malayo i baka jela Meghalaya khamtam ka ri khasi ba jantia jongi kala don hatmir jong ka jingma namar kata lengba kan ka video ajing mut lang ya paro ki para do ki para snam kala dei ka poringi mangin kan dit penruno nim dei syu bandang sya penbi ha ka pisa ka tingka tanga ki por thebut nrengi dei ban penan kam hok ya ka jingmut ki perkhat bau play ul ayangi uwei pa uwei habangi jit ya ki MLA ni dei ban jit ya une ka kertong ki badon ni ka thong ki jing sempang bat ki jing yu i jingai na ka banta ka lawei ki khun ki jongi hi bat ni dei ru ban jit ya ka no ka parti ki badon ya ki nongrim ki baskem na ka banta ka ri bat ka jaj ban rew ladangi bakla ri kasi berjantia jongi kan ja nang ne na sla perthai bat ni long ki nong tong jong nore ong usosatham Joshua ong yano phin jit hakani kasni manga bat ka ying jonga ngan sekri ya utrai khoblai sibun yin sai sem haka wei pat